Kawei ka jingjia kaba la jia hynne ka sngi, ha ka por kumba 1 baje shiteng nohphai sngi, uwei u post light u la khyllem ha kawei ka Bolero pickup kaba don ïa u registration number ML 10 B 6914. Haba ïakren bad u nongñiah jong kane ka kali u Bah Regent Star Nongkynrih, u la ïathuh ba u la pynïeng ïa ka kali ban leit shabar, bad hadien ba u la wan phai bad mut ban ïaid noh na kane ka jaka ba u ïeng, tang da ki second une u post light u la hap ha ka kali jong u. Une u rangbah u la kyntu ïa ka tnat bording ba kin peit bha ïa kum kine ki post. U la ong ba ïa ka kali te lah ban shna, hynrei lada khlad noh u briew, mano ba lah ban shna? Ka ïing ka sem kan ïakynduh shibun ki jingeh. U la ïathuh ruh ba kam don kano kano ka jingmynsaw, hynrei tang ka jingjulor jong ka kali kaba u ñiah. Mawdei u thiang te thrap. Mar syn hap te shapoh te thrap. Mar syn thiang te thrap. Te ngi don arngut ha kali. Te wei ba don hapoh kali. Te ngi mih noh hi wut sha kali. Namar ba nga tieng ïoh long kumno re kumno mo. Kem ding ha kali mo. Te ka ding ka don. Te ki sa wan tu ki MSB mynne. Ki wan ki leh kumno kumno ngam tip. Tu ta ka Maruti van. Te nga mynta te ka ding kam don shuh. Te kumta hi. Nga kwah ïa kumta hi ban ong ïa ki ba shim responsible ïa ki kam la jong seh. Lada phim shim responsible ïa ka kam, paidbah kin sa mynsaw kai ha surok te. Da kumne da kumtai te kin sa tip mo. Bapli ki ïaid ha surok khyllem mano ma duhnong. Duhnong ba ïing ba sem mo. Ma ki kin ong noh, oh, la put u post. Te ïa pan wan man maramot. Phi hap wan peit ong. Namar balei ka MSB ka dei ban tip kein. U post u im katno snem. Kumno katno snem u im u post, te ki hap wan te ban peit. Te khnang kumta, lada ki lah ban leh ïa kata tu sngewbha. Nga kyrpad ïa ka MSB ba da take care bha ïa ka lain ding. Hadien ba nga la leit toilet, te hadien ba nga la mih napoh toilet, te nga la rung hapoh kali, te nga ong ngan start noh ïa ka kali, te ha kata ka por poi phone ïa nga ba ong ba ngan leit sumar noh na ïew. Mo, te hangta pat te nga la start ïa ka kali, te nga pynïap ïa nga noh. Te ha kata ka por hi ka phone kam pat kut, la hap noh une u post pat hajrong jong ka kali jong nga. Te ïa kata te ngan ong kumno ka. Ka dei ka jingbakla jong nga ne, ka jingbakla post ne ba kumta. Dei ka jingbakla jong post ong. Kam dei em ïa u post? Ha? Ka kali jong phi kam dei ïa u post ne? Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Ha u post, kam dei, ha u post, ha u post. Ïa, kumta hi kein. Nga ong ïa phi. Namar ba ka MSB ka dei ban peit bha kein. Te kine phi, ba ki don hapoh surok, te ki hap pyrkhat ban pynsan bha kein. Ba ki briew ki ïaid ha surok, lada in case lada to, buh kali jong nga buh sha hadien ïa. In case lada ki don ba ïaid mano mano, lada ki mynsaw ki briew, kano ka jynjar ïa ki, paidbah. Ha? Ka jingïap ka wan ong ïa ki, ba bok ma la ngam pat ïaid kham shakhmat, lada ba nga ïaid nga leit kham shakhmat lei te la ïoh lei na cabin jong nga ïa ki. Te ïa ba khatlem, te ba ïa pynsngewlem, ba da pynsngewlem ka ïa kita ki ktien ngi kren ma ngi. Ba ngi ïaid ha surok te. Ha kano ka por kan jia kumne te ngin sa tip mo. Te to, ngan bun ktien hi ruh namar balei nga la slai ïa ka kali. Ka MSB ka hap pyrkhat lem ïa nga ruh ba ka dei ban pynleh ïa ka kali jong nga. Ym ba nga leit tyrah ma nga ïa u post, u post jong ki u wan tyrah ïa nga. Mo, u post jong ki u wan tyrah ïa nga. Te mynta te ki hap tip ka MSB, nga ong beit directly beit ba ki hap siew, ba ki hap pynshna, ba pynbha ïa ka kali jong nga. Tang kata hi, please mo.